Kendit say biang kajingi kanat apo jela Manipur nin kasing sajan jong katayo ha kabaki kenhun king atiar melapan tip kila yar tmakan san ya kibabon teligi polis Outpost pat Wiang dingru e kibabon teligi Ying ha Jiribam district apo jela Manipur nin kasing sajan ong kitolong kubor. Kat kum na kilat patai kubor la yatu ba ki Kaikhlaw bila wan dalai teligi ling nagawa pat yar tma bej ya ki polis Outpost ha shuwa bakin Wiang ding ya ki Ying Briew ha Jiribam district. Kawi nagi polis Outpost ha choto bekra Outpost kala Shah Wiang ding ha kapor kumbakar Shiteng men step ha kini ki Kaikhlaw barhain kani kila liban hiertma sa ka polis Outpost kabadan ha lamtai kunau bat Madhupur pen pauru wei nagi he pulit jong kani ka jela shosho la pentip ru ba kini ki Kaikhlaw kila hiertma ki babon ligi Ying Briew kabadan ha rut jong kani ka wa kani ka jingjia ka dero den shisngi baksipai ka Assam rifle Kindang lek yarap ia kuba arspa san pangut ki Briew na kajai bendung meitei bakit kin ria snong no na kapsor ha Jiribam kabalaja hadin shisngi ka jiksha peniap teman wasan peknai senam kerta ha ki Suba Kaikhlaw kuki om ki kubor ka Jiribam ka diga distrik ka badana kaput ba jela Assam ba dairu ka jaga song ba yakle jai Briew ka dairu ka jaka ka badang light na katma ya per jai Briew ka balaki ha po ka jela Manipur na du jong usnam ubaladam Halor kan nega jingsha ahyar tma ki polis Outpost berki jingsha Wiang ding ki Ying Briew ki sipai ki lapelong ka jikhanra ka bajurba po kathan ban lap din ya kini ki Kaikhlaw kumar penkan mau kan nega tma ka blaki ha Manipur ka de din ka jingya per jingmut hap ring ka jai Briew meitei bat ki kuki halor ka jingko asil tried na ST jibor ki meitei ka bala persya da ki babon ki riulum hapo ka nega jela kamtam na ka jai Briew kuki